Ka jingrwai kaba pynkynrit ïa ngi ki paidbah ïa kaba ngin sa ïoh ha u snem 2023 kumjuh. Te kane ka por ngan poi da shibun ka bynta ïa kaba ngin ïoh ban ïa sam noh ïa kane ka skim. Hashwa ban ïoh ban ïa sam ïa ka skim ngin khot san ngut ki ban wan. Katba ka lyer election ka la sdang ban beh, ngi sakhi ïa ka jingkyndeh ki nongmihkhmat na ki constituency bapher bapher ban kner ki kti ki kjat ban sam pynbang ïa ki skim bapher bapher, la ki long ki skim MLA ne ki skim sorkar sha ki paidbah kiba kner beit ban pdiang katba ïoh ei. Hynne ka sngi ka 10 tarik u Ïaïong 2022, kumba 1000 ngut ki nongshong shnong ka Sohiong constituency ki la ïoh pdiang ïa ki skim MLA kaba mar 10,000 tyngka na ka kti u MLA u Bhasain Malngiang ha ka jingïalang kaba la long ha madan Umsaw. Nalor kine ki la don ruh ki longïing kiba la ïoh ruh da ki skim ïing baduk, ka skim tin sop ïing, ka jingïarap ïa ki skul bapher bapher kaba la long haduh 2.25 klur tyngka. Haba kren ha kane ka jingïalang u MLA u la ong ruh ba ha u Jylliew yn sdang ban sam biang ïa ki tin sop ïing lyngba ka tnat housing sha ki 500 tylli ki longïing bad ha u bnai Nailur yn sam biang sha ki 400 tylli pat ki longïing. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Block Development Officer ka Sohiong kumjuh ruh u MDC ka thaiñ. Hangne ban pynbiang ïa ki kot ki sla, khnang ba kin ai ka report kaba biang sha ka office jong BDO bad sha ka sorkar hi baroh kawei ïa kum ban treikam ïa ka skim. Te tang lei nei ka jingim ba khyndiat, nga sngewbha ban ai khublei ïa phi, khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei don ryngkat bad phi.